Ngai khoblei piki parlok baro ki ba jusu tanat ban page ya ki notis khwai hakan ka channel na lari entertainment te program nga ai khoblei ban nga presum haru pi we sya kan ka channel te prok mata nga wara sa pi ya kan ka notis khwai ka ba thamai te khlam na preslam khlam na bunye pi parlok baro mentangin ne page no ya kan ka notis khwai ka ba thamai ka jing khwai khabam ha ka ba sa paniat ya kan ka jing khwai khabam da iba ar nong siang ba dien nong silong ba o myong bat ulan kajika kadai hang thia po maulandep ka bahap hapo jong ka west hill district hakapung jong ikong quincy na nong siang kanai kapung kadon harud jong kalenti na nong stoin ban lej syariang do katarik kadai ka kasan tarik braegos arhajar pnreu kata kamut bakadai kasngi independence day menta usnem arhajar pnreu kapor dang khwai kadai kapor khnai bijim step bat ansa penkut ia kane kajing khwai kabam kapor lai biji jenmit kedor jika tiket kalong saus patangka sirwiang uwe khwai bat ansa pen khwai habaro arteli kipung kata kawe kapung ha bat kawe kapung rit te perlok rawan menta ngini pejno ya ki price jong kane kajing kop khwai kabam hang ne hapo maulendap te uban yo ka price kaban kong unyo daga pisang kabalong hadu san peo hajar tangka naka pras ka baar kalong ar peo jar naka balai peo jar naka basau peo jar naka basan san hajar naka ban riu san hajar naka ban nyeu san hajar bat kum juru naka price numbar ka bapra kalong san hajar tangka te perlok nalor ki neki pra teli ki price ki dang don ru saki construction price te mentang ine page ya ki neki construction price te perlok rawon ki construction price ki don hadu sau teli ki group kawe ka grup A, kawe ka grup B, kawe ka grup C, bat kawe ka deka grup D. Tementang ini peswa naka construction price grup A. Naka construction price grup A kidon sipeu teli ki construction price. Tenadu nomor W hadu nomor ka bacipeu kalau lai hajar tangka kawe ka construction price. Naka grup B ru kumju kidon sipeu teli tenadu ka nomor ka bankong hadu ka bacipeu ki construction price kalau ar hajar tangka kawe nadu nombar nakong hadu ke nombar ka bachpeu barkum juru naka construction price group C kidon chipeu teli te nadu nombar iwe hadu ka bachpeu kolong khat san spa tangka kawe ka construction price bar naka construction price group D rukum ju kidon chipeu teli te nadu ka nombar ka nakong hadu ka bachpeu ka construction price group D kolong khat ar spa tangka kawe ka construction price bat hakate kasngi kar sadon ru bat kalau kidro te ki parlok ki baju sutanat banasi bentana kalau kidro te sumbha sawan banasi bentana kalau kidro hang te po molandep hakate ka kasan tarik pada ki pras jong kalau kidro on sapentep hakate kasngi bat kapor ban bujka kan lo hakapor khalar baje no phaisngi haka khasau tarik bnai ba pra arjal punriu dau se lane do ruyang baladon ki ba pen khenyi kapor bujka on di bait dekat tiket ki kendon kin long ko bajilong hakiwe kiwe ki jaka khwai competition bar ki kali ki dei bani yang baik haki parking balapan kre lupa naka benta jumpi bat on sa do kha thamai sau kwintal haka santarik banai bapra arjer punriu haka por mestep te prolog nada phim sai kan notis so ma sa phun haki ni bar phun bal ai harum krama phin sai bha ba phisu thu bha ek ba phim sai telada phirang dei ki ba thamai hakan ka channel so bha parlog bar subscribe kan ka channel krama phinum du ye ki we par ki notis khwai ki ba ngasapen mi ki barang don sedin de khole sibun ngin sekenduk parwat phi ha ka we par ka notis khwai ka ba thamai